Try kat bakum ke hok jung u. Bat nan ruai ke jingiro aga kerteng utrai. Ubah klik tam e. Isam lenong ke ban hiu kedekat ke bakan hiu. Ni pediang supa yoki baro syakani ke jingiseng online service jong ke Christian Endeavor Society Palang Presbyterian Nongpo. Inong isim benta akan ikepon kilong Chairman Mr. KB Matlai, kuliah berduai Ms. Suklinda Lapang, bat nginyo nongkren dari teman besan B Kumdai. Nginyo ke special number na ke C Society. Ngin petang ya ke jingi syakri jongi, da ke banyar wailang, ya ke number jing ruai ke basispa arpau, ke pak meme yumun siang. Joy.
ya kini ki egu happy ba pinyo ka jing suk hanga bat hakata ka perthei pinyo ka jinjinjab pinrei tolong shlur pi hanga ngala job ya kata ka perthei bat kumjuru utaw bom yanga sumari iktin jonga bat hakatin ya ka ba piyo sngew kamlong ka jonga hi pinrei ka long ka jong ta ukpa ubalapha yanga ya ka jingsuk nga ino happy ya ka jingsuk ka jonga nga ai happy kum kata ka perthei ka ba ai nga ai mga yapi wat ki kuslai na ka donut jong pi lemne wat shepi nila yosno ya ka tin ka jong blade ding plate na ka jingwa ka burom bat ka jingero ka long hame utrai but nong pen em jong yu Jesus Christ sa shisin atrai ngi wan bandam ha kislak jat ki ba khoj ki jong me ko pa ya ka ban ai ngo ya me ko Jesus ba kodo ya ka jing don kat ka jong me ko pa ha ka ne ka por ka benta ko pa wat ha ka ne ka ayom ko pa ki jing sneu ko pa ka jong ka ne ka perthei ko pa wat ya ka ban rong sha ka ying ka ba kentang ka jong me ru ko pa henry ngi shem la yo lat ko pa henry de ka jing start ka jong me ko pa leng ba ki ni ki technology ko pa ngi laban pen heri ka gospel ka jong me ko Jesus ba kodo ngi dwai ka padu ko pa bangi long sha kita ki nong pop ki bajot bat ki baram ko pa ki bangi lapen si ya me ko Jesus kodo haki kam ki bangi kren haki jing kren ki jongi ki wei ko pa hagi jing pusan ki jongi ko pa ngi lapen si ya me ko try henry me mem shem la ino yangi ko pa henry me la khot mela kujor yangi ko Jesus ba kodo mela pendap ma me ko pa ki jing duna ki jing perkhat ki jungi haka jing im ke jungi ko pa ni dwai ru ko kerpat ya me ko Jesus ba kodo bangi long shisha kita ki nong pop ko pa ki Jesus ngat dwai kerpat ko pa na benta ki frontline worker ko pa ki bayar rap ba krisyan ya kan ka jing pang ko pa ni coronavirus bala wan ban shop haka ribat ka perthei bat ka jaj ban riu ka jungi ko pa to isin ei ma me ko Jesus ba kodo to thang ma me da ka ding bam julep ko pa ya ka bangi sa shisen ni yo pat ko pa ya ka ban rong chaka ying ba khoj ki ying ba kentang ka jong me ko Jesus ba kodo ngadwai ka pat ko pa ki longing kristan jong ka balang ko pa to penda ma me ya ki jing duna jong ki ko pa ki jing kurdo jong ki ko pa ha ka no ka liang ko pa wat sha ko pa bo berman unwan ban pensoi ha ki bun ki rukom ko pa henry ngi dwai ka pat ya me ko pa kumjur ko pa ya ka jing rai ka ban sa pendab bat ya ka jing kren ko pa ya ka ban pen hair sa ka khet ka jing bishar ka jong me ko pa leng ba ka jing rai ka jong ki ko Jesus ba kodo ngadwai ka par ko pa ban kersyan yi temen basan ko pa iban sa sam ya ka ktin ka khoj ka jong me ko pa to pen som to pen sle ma me da ka ktin ka jong me ko pa i long tang ubriu ko pa im don i na la de ko pa ka jing pen kre ka long tang ka jong ubriu ko pa henry ka di ka bor ka jong me ko pa to ai ha me ko por ko pa to pen shat ma me do min sim ba khoj ko pa to ai iba in la ko pa ban pen sap priang ban pen heria ka gospel ka jong me ko pa kumju ko pa to ya lam ma me ki temen basani ki nong ya lam ki nong sha ya lam ko pa to ri sumari kendong ma me ko Jesus ba ko do ngadwai ko pat ko pa kan ka revival kan long ka revival ka ban sa one pat sa shisin ko pa ya kan ka jing pang ya ka ba me men ki shisin don ko pa ba ki men sim ki ba khoj ki jong me ki la ban rong biang sa shisin sha ka ying ba kentang ka jong me ko pa ngadwai ko pat hakan ne ka por ko pa ba ai ba ka donut jongi ko pa kan long ka donut ka ban priang sobha ya me ko pa bangin klet choi egi jing sobha jong ka ne ka protei ko pa hanre bangin priang hon ya ka ktin ka ba khoj ka ktin ka ba thiang ka jong me Jesus ba e ngadwai ka pat ki ne baro ko pa ha ka kerteng u Jesus Christ no pen em jongi amen. Mr. President jong ka society bapnia ya kane ka online service sa kane ka por number ka YouTube channel bala penpai daga society jong ka balang president nong po mataka no phaising ai ku play kerpang ya ka society na ka menta jong kane ka program kum ka wei na ki program ki ba don ka jeng day bat ka revival Sunday kum kalat ban pen sngo ya ka society lem bat ki para bangai i baro hapo jong kebalang i bala ban yo sngo lane ke bi i ya kane ke channel ila ban yo sngo ya ke jingkren lengba jong kane ke program ke bagi don ha kane ke por namar pengimla ban ya kendu bat ki para bangai ha ke jing sekri lang
hai mane kumta kani ka channel ha ka bukum kani ka por kalong ka weni kilat ha ka pangila ban keren ni ka tin ka jong blai ban pensngo hai ki wei pat ki bomla banidon lang ha kani ka por ka benta na ka tin ka jong blai ka ma kwa ban sim ha kani ka por kalong na ka kitab u Ezekiel arpen regul nong record ka arpo arpo wei ikentin ki bong kumne hakene ki artli ki record kalong kumne bat haba kila poi sya ki jaj ban riu sya ka bekila let kila pentingit sang ka kerteng bakhu jonga ha ka ba ki briu kila ong sya phang jongki kini kilong ki briu jong utrai bat kila mi no nakari jong u rei ngala isn e yala ka jong ka kerteng bakhu jonga ya ka ba ka ying Israel kala pentingit sang apdeng ki jaj ban riu sya ka ba ki kilai ka benta ka ba nga kwa ban sim na kini ki artli ki khot ha kini ka por kalong kini ka sentence ka bong kini kilong ki briu ki jong utrai bat ki la mi no na kari jong u yin ya duai ka borom ba ka jiro ngi ai shame able melong utrai jong ka beneng bat ka kendau bat ngi don ha ka ni ka por ya ka ban mane ban yaro ya kerteng ka im bat ka don bor jome ya lam ya ka ni ka program bat kham tam musyakri jome ban sakren ya ka ni khubor ya ka ni ka tin jome atrai tibi sngo ya ka kinlong ka jom toy ka bakrau namar ngimla ban ya don lang ha ka ni ka por Dwai minister kerku ya ke program ya ke servisi paro ko wei ngau ka bengu akateng jisu ipan amen kini kilong ki briu jong utrai bat kelami no nakari jong u ini kilong ki benta keban keren ke por u Ezekiel long wei na kinong itu lupa jiu bakrau hun jong busi lakhayo ka snam nrispa artu rbc Sedang ya kena kekam yutu lupa kesnem kebesan jong kejing long brau jong sim joyakin ulane ha kena kekam om duna artu arsnem kata nadu sanspa kenai puar hadu sanspa ni ko bisi ulai yutu lupa ke por ke bo Jeremia ru udang yutu lupa hajuda bat ha Jerusalem Lato ya kene kitab do Ezekiel ha Babylon na ka benta ki khun Israel lagi bala penrengkang par ki bala penwir ka kuboru Ezekiel nadu kelnong ka balai pulai hadu soh phra ithau ya ka jing penken mau ya ka jing lek pop bat jing lek peman jong ki khun Israel ka balada om syu banang pensitom yaki Henry ka daybek sya kata ka restoration ke jong belai ka restoration hang ni ka bemut ban wan lam no yaki na kiri ki pa pher pat kham tam na Babylon ban peniok pat yaki ya kari ka bela penkre kerpang dau belai kata ka de kari ka betut da ka dut bat kengal Susu kini ki kentin ki keren. Kini kilong ki briu ki jong utrai. Bat kilami no nakari jong u. Kilong ki bau Ezekiel lopen pau ya ke kebaga jaj ben riu. Ha ka jaka kita ki jaj ben riu ha ka jaka ke bakini ki Israel ki lapoi. Ki keren kentho. Ki kensi ki share harukom ki kentin ya kini ki kun ki jong ublei. Ki kon Israel, ki ong kuno ki poisane, ki da ino ru, ya utrai ublei jongki, bat nakari jong u, kabumut nakari kabala ai kerpang yaki, kari kanan, ka Jerusalem, ka nongba ka jong ublei. Ngakuma ban yalam hakani ka por lightly ki point ki ba kongsan, jong kani kubor. Wei kalong ke jingmi no nalagari. Ar kade ke jing penjak buram. Lai kade ke jing penpau blai dalade yalade
ba ulong utara. Ka jing mi no nalakari. Ban mi no nalakari. Kum kinong syong shnong ki bala penkup daka an jongkari. Kamlong ka besuk setia ban mi. Henry ki kuni Israel ki ban se ban ino yala ka jongkari. La shisha la ai dau blai kerpang nadu ki pantemen ki jongki. Kari ka betut daka dot bat kangam. Kari ka basnisyarhi dau blai. Kum kata ka Juda Israel bat Jerusalem ka nong ba jong blai. Ki dau ki bala penlong ya ki kat hadu ba ki dai ban mino nala ka jongkari. Wei kalong menba ki dang don hala ka jongkari. Kila mane blai tau ki blai nong wei. Kata dek wei. Kabar kalong ka jingiam lengkar ka jongki. Ka syongka ka syongman bat ki jaj benri ki ba mane blai tau. Ki le tang ka jing mentoy hakadok. Ka tin ka jong blai ka pen kan mau yang i bat. Kini ki priu ki shashkor ka tin jong me. Henry kim le satya yaki. Namar da ka sentur ki pen isi bon ke jingi. Henry ka dokno jong ki kaya be ya ka jing mentoy jong ki hi. Iskil life way. Ka jing kinya ya ka baki kun Israel ki penankam kata kalong wat ki kun ki kitila jong ru kun kentai senrang. Ki kinya ha ka ding. Ha kata ka jaka mane blai ka bala ka batau hajrong. Ka biki khot ka tophet. Ka badon ha ka them hinom. Jeremiah new life way. Kumta kila duno i ka hok kum kinong syong shnong. Kila de ban mino da ka jing sya ring merau. Bat penring kang pa. Syari nong way. Day ka jing bitar sila ka jong blai. Kat u Adam ubri uban nengkong bo blai ula tau. Ula syabe no nak pereden. Kadon ka jing shisha Genesis lai arpusau. Namar ka pop jong ka jing bom kongu. Kane ka ju ka hiar pateng. Syadu ki khun jong ka jing kulal. Ikan mau ne am. Ya ka ei ka ba hang ne i ka tin ka jong blai. Kane ka poin ka jing mi no jong ki nakari jong ka jing kular kilami no nala ka jong kari. Ukun sarong auria ukun ubar jong pan. Haka ying ka batap ka babiang ka basuk ka bakamen. Hinrei ulapan yala ka jong ka bentan. Bat hadin bau kpau la ai ula lum ula lang kitum kitam baro. Bat ula mi no na ying jong upa. Namar bom hun, bom kongu. Kajing kuas pa, kajing siong pa. Bat ula day ban mi no nala ka jong ka ying. Ban lech syakari ka bajengai. Bat ka climax ka upoi kalong. Utat rong sendon yala ka jong kari. Yala ka jong ke kerteng, yala ka jong ke jingit. Bat yala ka jong ke ying jong u. Kakut hasem senyang. Hato une umde ukun jong ukupa. Kabamut ublay. Umno ulapoi syadu syane hasem senyang. Syaka pertai upoi. Ulamino nagari la jong. Bat ulalek syaka pertai. Syaka weipat kari. Bat ulapoi hasem senyang. Kajing kot kepop. Ban mino na kajing sensar kajong upa ubahok. Ikun samla ki para bangit baro kum ki Israel ki bekenjaman sim. Kebami ban lek syong shnong na kebalang sya kebalang kajong ublay kam lelay. Henry kebami no na kahima jong ublay sya kepertay. Kalong kebapen susi ya ublay. Bat kapertay lay nda habakala lapi ki kon Kristan ki blamino nakahima ka jong blay nakabalang kinlap bagi buat ki kalay ki syak parat ki thok ki syukor
bat kumta ter ki jaj ban riu jong ka perthai ki balong ki gentle kin kali bek kin shi bek kin share bek kin ong kumno kine ki poi shane ki briu ki jong blai ki ba mi na ka riu blai ka pop ka weng balang no yaki ka pop ka ba uneu samla ula le na ka ying ka jong pa ka penlong kata ka pop ka beri ka bule ka penlong yu ba un weng no na ka balang ka budon na ka ri ka jong ukpa bat ula le sha ka perthai ka yo ban keno ya kata ka benta ka ba ka jing penjak burom hang ne kalong ya utrai ublei dei ki kun ban riu ki ba ula thau ki kon jong ke jingkular ki Israel halakari kumjuruah kari nong weiru ki jaj ban riu jong ke perthai ki perkhat balai begini ki kun Israel ki lak pop bat balai bagi ngat ya ke jing jar ke jing jentra ka sosat ke jing sitom bat kiwe kini ki jaj ban riu ki ong due to Yahweh's importance ki ong bet pa namaru blai jong ki kun Israel ulong blai betlot dei namar kata ka penlong yang kini ki kun Israel bagi de ban mino nalaga jong ka ri ke jong ki ban bam er jong ka pop sabar jong ka nongba ke jong blai ki gentle ro ha bagi iya ka ne ke jing tlot jong kini ki briu ki jong blai ki yolat ban penjak buram kiolat ban penjak buram da ka beki ong ba ublei jong kini ulong ublei ubertelot kata ada kejing penjak buram jong pertai namar mangi ngila penjak buram lupa ya ublei ki kun samla jong ke balang balada mangi ki bedona ke balang i penjak buram ya ublei kat no ke pertai le ke siau kemen usaitan ru siau kemen ya kan kejing penjak buram ya ublei ke Bible ke ong hakata ka sngi ngalara no ya la kakti ban walam dia pi na kari Egypt sha kari jong ka jingkular kari ka bangalayo i na ka banta jong ki ka batut da ka dot bat ka ngam ka balong ka buram jong kiri ki paramarjan kani kari kadon kalongkum ka model country lani ka model area ha ka baka buram jong ka tengshan syaki wei kiri ki para marjan kata de gari ya ka ba ublei ulapen kre umut banwan lam ye ki syaga de gari bad ong ye ki to bret no pi wei paro nagi jingi jeli ki kmat jong pi bad wat pentingit yala de dagi blai thau jong gari Egypt Yeskiel arpo kadakhat ke ban riu bat ke ban niu ka jing pentingit sang yala de kadai ka jing penjak buram yala de nengkong yala ka jaj yala ka ying ya kari bat kamtam yau blai ka balang korin kalong ka balang ka baya mai ka baya pat ka baya shrut batru kilaya benta ya kamet ke jong ukris ong ka kin ke jong blai ani upolu kuntu ye ki dak buong namar la thidia phi da ka dorba te namar kata to pendon buram ya blai hakamet bat hak mensim jong phi ki balong ki jong ublai kata ka de ki ong korin ke menengkong riu arpo ki penja buram ya blai namar basuntut syarut naki an briu bat naki an balang tangkata kalapiang ban penjak buram ya blai habla sutut no naki jing sisa baro jong ublai mino naka ri jong ublai la sentut no syabar jong jing sisa baro usamson unasar jong ublai ubri ubaklantam kabor bat kaburam jong ublai ka syong ha ki nyau teli ki jing kedor ki badon ha ka kli jongu rena mar bahu IT bomde yala ka jong ka jingim ha ka deli la ka perthai
la peniu thia haki khosiu jongka nong bisan riu khan riu hendai la ot la ne la khino yaki nyau teli ki jingkdor haka khli jong u kila kembat kila khlau ya ka khamat jong u kumta ki singi khadu jong u ne unasar jong u blai Samson ka borom ka boru blai kala kenria ano naki ka por yo thia ki khosiu jong ka dilela kade ka por ka bapenja borom ya lade bat yau blai ka por ba khino ka ba otno ya ki nyau teli ki jing kedor snyu ye badon ka khli jong u kade ka por ka ba wengno ya ka bor bat ka borom ka jong u blai kita gi long gi sisang ikan mau yo Joseph ladino yo de hemem ju na marga jing bisini andrenda ula poyer Egypt umat ye ke kes parap ka tengah jong Potifar kala khro yu da ka bong ba un le pop andre u wong kum no te ngala ban le ye ke ne ke kampoman ban le pop persya yo ble kam de persya ge breu persya yo ble Genesis lai kundai khot ke ba kundai I hang ne namar kata som penja burom yala de yala ka jai ka khong yala ka ri ya utrai u blai uba u shakri kumta u pharo long hegi shakri jungu ilamo ban yo briu ba katune uba shongu mensimu blai how Genesis of way life pra life kundai ka buramu blai kamja na u Joseph kabalai kabenta u blai u pen pau dalene yalade ba ulong utrai ka kamram pen pau ya ke jing don ya ka bor ka buram ber ki kampala ber ka jing penim ke jong blai dei ki briu ba ula thau ba ka perthei kan tip kita maki kepada benle blai ula khami lenti bagi khon jong jing kular ki Israel kin le ya gane ka benta ban pen pau ya ka buram ka jong blai ha ka perthei ya ka bor ka jong ya ka jing penem jong ane ke ka belajar ki khon Israel ba kata kalong kila pentingit sang ya ka kerteng ba khu jonga ong utrai Ezekiel lai pun riu khot ka parpo badena marga jinglong boman jongki ben se ban pau hi yala ka jong ka kerteng wat hakmat jongki khon Israel bangat shawai ru kumju badai halor jong ka ne ka nong rim ba namar ka jinglong ka jongki ka baki pentingit sang yala de kingat sibun ki jing bat ka jing pen pau ke jong blai ya ki khon Israel u pen pau dei tung musuan kai wan kai subha andai wan kai daga thama wan kai daga beshaluti jong ki briu daga nemsniu daga klam kum bangingat ke klam daga ke por ke pemeta u blai namar kata u pen pau ya laga jong ka por om tang hari khasi ha India jongi hendre ka perthai paro ka wai ka pen pau bau trai ulong ublei namar kim sngap bau pen pau haki ki khubor jong ki jing maham ki ba ulai ka jing thulupa kai kaban saja kawai ka jing pen pau ka jong ublei yala de bagata kalong ngan pen kentang ya ka kerteng bakharau jonga ya ka bala pentingit sanga pedeng jongki Mereka jai penriu kini otip banga ngalong utrai. Ezekiel lai penriu arpulai. Leu te yo slap la pensilai ke bertei baro kile abjelop namar kepop. Anri penim tang yo nolwa bagaying bat baro ki jaj marat kisim baro ki bedon hapo kaling. Bat upene daga bor bat ka buram jongu ya kaling haslaum kane kade ke jingpen pau ke jong blai Genesis karpla lai puar ka perthai ya ke tu kapor katip bau trai blai
long ka kerteng ka jong u. Wa Abraham ula keli yung turay, lese on siyam satang si pongot ki bahak, hato on penjot neem ya ka Sodom, nganong penjot ya ka Sodom, na kabanta ki si pongot ki bahak, ong ublay. Priu bamatla, nadu dangka yonis kendai wei, ong ka kten ke jong ublay, ki senran kila keli, kong kenrat, wei bela lepop, une, negi kimi kikpa ke bela kamar layu, jisu layu tu wong, une syama lepop, lom negi kimi kikpa jong, henrei ban yo penpau, ya ka buram jong ublay, hau, ublay dalale penpau. Namar balai ki beri kimtre ban pau ya ka buram ka jong ublay, kimtre ban lai ka kamba. Kimtre ban bayi so ki krei jong gani ka pertai uhap ban pau hi dalade yelade ba ulong utrai artli ki jing pau ki ba khaddu ki mo blei waya ki khon Israel ki bekenjado badru hangi ba ka pertai ki Israel ki bekenjaman sim Israel wong pilakutlat Mdon lar sudah kemuai pada hari Babylon. Namar ya ka rijong pila penjot. Mdon lat menlepai. Henrei wong namar gajing yi gajong gajing snai gajong blame. Wiskiel wong ngan simno ya pi. Nagari baro bat bon welampat ya pi. Syakari ke pilami mensua. Kari ke betul dagadut bat kangap ong ublay. Yau Ezekiel sya ki kun Israel ngan senreya pi da gum khut ba pin long khut nagi jakria jong ki play thau ngan ai pada pi ka donut ka bathamai bat ka mensim ka bathamai ha kata ka great restoration ka jong play ka jingrong no ngambur bunong ka jing ai pap ka jing simpat ka jing yalampat ka jing khotpat Yaki kon Israel, sya kata ke jingkot ke bakaddu ke jong blay, syala ke jong kari. Hakane ke restoration ke jong blay, donar teligi ai ke baki kidai ban praktis. Ningkong kadai kidai ban return to the Lord. Menlek pai shua shau try. Hadin kata they have to return to the land. Hadin kata ken kidai ban lek pai, kin sayo ban lek pai pat syala kari kebelapan krek janai. Suaban song hakmi ngalong ringkat lembat pi hadu kabawai no jong kapertai. Kata gede gajing penpawom jong ubrium don ubriu balapan penpaw ya kata like no ublay. Dehang ne ublay dale dia yale dia upenpaw yalo gajong keburam. Susu jisu wong hakmi ngawan keloi bat kanong ka junga ka don lembat nga. An ai nong ha wei po wei kat kum ka jingle jung. Kata ka di ka jing pen pau ka jung blay. Hakikon Israel ibaken jaman sim. Ikon jong ka jing kular ki Israel ki lek pai salagari. Kabalong kari kanan kadur ka baken jabeneng. Kikun Israel bagian zaman si mangi, bat baro ki bengai yau terai. Kini lumlang, ya kita bela jid jongu nagi Saul ban lek lembat sya kata kari ke bola penkre. Matius ardu Saul life away. Jisu long ublay, try ulang ublay. Bat ki kosi baro kindem kru, baru telik baro un plasena. Bau Jisu ulang utrai. Kila mino kum kibril ke jong blay na kari ke jong blay ai na margata ngino mino dal lele na ka hima ka bau blay usun syar la ka longkat bigidang dona ka ka kendaw ka balang bat ndang la lek no na ka ni pertai ublay nam ta ka borom jong amen.
Ting in penuai no ikani ji syakri ke jongi dak banyer wai lang kanembar ji ruai kabat sanspa kendai puai. But
hadian kene yang kerpat itmen besan ba in pelaj ini dan bakaku pelaj. Play nomor ke jingas ne jome penyo ingi ni ke por ke korridor pan sengap ke tin ke jome bat langba kan YouTube channel kan long ke por si ke pan patrai ru pe jing i ba ke pla ke na bom jukur ke jong play pa ke jing aye ke jong trai pan ong pem jing just so selok ke jong men sim ko kini ke long kat lembat ki kita ger mer ko kan kelen so dong ke patrai minta bat siru bom jukur a